Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. UMDC ka Maulai constituency uba Taybor lang pathaw haga pratarik unailar arjar arpo ulano sinyang dakasong pisa kaba arlak tengka sya ka Maulai Jayur LP and UP school ban ai jingkersyan bakan kiu syaprang haba kren bat kinong tau khobor uba pathaw upen pau bahadien ba ula job ya election MDC ula shim ya karai ban ai jingerap sya ki school ki ba IT ban kersyan ya ki khna ki ba wan na ki longyeng ki baduk nakaliang jong gano hikai jong gani ka skol ka kong Risalinda Warjri kalapan pau ya ka jing sngokmen ba nado balasdang ya kani ka skol ompat don ki nong mikmat ki bon a jingerap bat kani ka dai ka sien ka banengkong ban yo jingerap na ki nong mikmat nado basdang ni jong gani ka skol mila shembun ki jing de kirang ba ki balik no kila long shisha kita ki long ai ki ki jong ki basbun ban kersyan man ban long ni gani ka skol Tinga ay kublay ya kini members ng managing committee ke pemerintah, bagi kami sim, dan ang pun hasusu ya kan school, man kersang, bagi bagi barang di keluar kan school. Bila isya rak kemat ke jumpi, kuar bagi bancak school, bila isya, baka don sisa ke jingduna nak liang ke yok ke pot, jumpi kami kipa jumpi di kena school. Te lingba ke jingdon kat jumpi di members, kila ay sim lagi kini hikai. Mangin presidam ban pengkiu ya kan school. Hoi bon kijing duna nakaliang kijong ki kena school. Nomor ba ki kena kijong kim don ki kimi ki pa ki balalong educated. Ko bon kijing arab kadai na kinong hikai school. Bari ki homework ru ni hab ban lebe na school. Ki shule chi ye ma ki pray. Te da kan ni kijing arab ki ni hikai ni i be ki kena school ha ki ni snem ki balek ki nang kham ki shu ha ka jing tik ka jing nang baka jing sungfu ya ka puli ka puthi baling ba ki jing khot ki jing ye ka pa sha school man ka por ban kon penlong ye ka parents meeting ki pa ki la don chi sha ta ka jing sungfu ban wan sha school ban ni kin do yingi ki no hikai ban e thu ye ki jing e ki ba ki kan do ki khun bat ba bar bor ki ai min sim ru yingi ki no hikai kum do bangin ya lam ki khun ki jing Deling ba kan ke school ni isisha beki kime ki pa ki badok ki ban chak ni kapang ki yo shisha ye kata jing shai pumnu ban kersyan ki phun jong ki wat apreng ke jing e ka bakrau ki ngok men ban yo ban pa school han ni namar ba ka bai school kamdom kani ada shisha ka free education ka ba ka sarkar ka ai nadu khna ki ban risnem hadu khat sosnem ni la practice ka ni ka free education la bon tin kisnem nadu ba government ni ka mi ko ora ni la le e bata ni shim tang i bai semen ga long tang khin dia e rei ki typing jong ki question papers baro ki don ki ni kai ki ba volunteer ban le e bata te tang ka tai kuble shibon ni pi baro ki le wan ni pershan le ni ha kan ka si isi sai ki jing sbon ki jing e mat ki jing kwa ki jing pi baro bakari ka school kan ki shakra Hamolai ngidang don bun ha ki school ki penya tak snong dan reka jing sosi ka long ba kini ki school kan itu ipi di babun kim jo jing rap ka ba tikena ba pakka ban kente di school dadian mo job election kum MDC ka bakong sandu ng kong ka buwan nak jing ka dengan kalau bangan pai kaman sigini school ki penya tak dorbar snong ki school ki ba shim ki longyeng ki bawan ki yeng ka ba duna ka yok kot tan kalian juga kat ka ba ti ka bor ngala kular ki school ki bangal ni kundu bangan yarap nak tak cinta kam juki ka ba kan ye kentiu lang banyak kat ki ba school ki ba snong entah singi nak kalian juga ku MDC ku mangla kular men sistem ma bawan jungo ki school ki remba tan rei ngala ju sngo ni kinong yalam ju school ki ba ju om judon kebayarap nak kinong mikman judon bawan terei kidon tangki seng balang mat balawan banyarap tan rei kadi ka kamram tu no mikman pek ikum kini ki chat school ki baki bawan school hani ngini tu fi ki di bawan ki yeng ke beduna ka kot ki ba ka bai school ki betap ba ikum kini school ni dan kam pai kamat ban kinti ni school tam tas ni ne yo wan ai ni ko kadal ka arlak ngam tapan improve kini ki school kanang ba kan no jing men toy nang ta kena school ki bumi ba ngayo snoru na kini ni school ba kini school wala ka apa deng jing hiram ni babun la yo pen mi kena ma
kiba laki gula pas MSc MA namar ki kena kuan ni sekolah ni tu pi ki wan na kiba 11 ni mi pajoki sa jenong kini di sekolah keba kum kino mi khaman ki haban phai khaman ba kana mangini ban kentil mi ki banyer kat we pi sekolah ki professional mola ki jumi ban iwan ru mentas ni kat ka Rotary Club ka RCC ma ka Rotary Community Core to ka mola ka susang ringkat bekir ngelayo non ai ka was besen na ka banta ki kena bagian penankam ngasyan dalam law school mo kung kani ka protokol mahap sakti sakjar tar ka ko gi jing toy ka ba kum MDC ngelayo kan wanilam lem kini ki kunhun makin ai ka jirap nomor gani tu ipi haga por bangele election la kular ba skim ndai ta mangin up naka na council na naka sarkar kidan ki sangmarang ki badan ka mensim panera ya ka ba ka syong ki start jengi kumno bangin wa tentas ngi layo ngi jirap